Shubor nakaslem jong unongsan hima. Managing Director jangka Blind Lead Trust uba Jitan Radhakhar hanega sngi ulapan paw ke jing sngodia holor ke jing kenta jangka State Bank of India Malki Branch ya ke Board of Trustees banshan daga keti kemi kum ke jing soi na benta ke bank account resolution habakran markinong thok khobor uba Jitan Radhakhar ula ong banakalyang ke jong u bunsin ula lech ke SBI Branch Malki banyakren ban priang yaki bakin shon daga keti kum ke jing soi jongki handai kim shamla pensngap Ula ongru babun ki beriu ki bamla ban yui ki kendu shibun ki jing kamtam hagi thai nung gendong watang ban pli account ru kimla ke ATM ru kim ai ki betha ye ki ban pli ka join account ula thu ru bahaba ki pli bank account ki pan da ki we ki beriu ki bala ban yui ban nong ki sakhi hendrai kum ka ni ka kan hun ka babun ki rekhot jongka ki de ki bamla ban yui kimla ban shusoi nakalyang uni urang ba ula kentu yu menteri badipet ya ka social welfare ban phai khmat lem ban tha ekinong tri sarkar neki bank bakin om kantat ya ka jingkar pat jongki ula kentu ya baro ban ai ka jingkar shan ka babyang nak benta jongki kumba ka sarkar kala batha kumno ban le nak benta jongki hagini por nga kwa ban itho soy lade kerteng jonga di pa Jitendra jai dikhar te kashnong tra jonga ke dina ka snong pas I na steja West Changte Hill District Dengan ada co-founder and managing director jongka Blind Lead Trust organization. Ke habede berkenika conference ke bang pot ban khut antara singi kelong ba nakaliang jongka board ke jongi mila ya sim kata ka senjam ba nomor ba ngikwa ban khangno ya kenika bank account jongi ke bade ha Malki Branch nomor ba ikwa ban khang na kedau ba ka kenika bank long kim accept ya kenika ba susun kti nomor ba ni ki dai ki visually impaired long ki bamla ban imat te kadak ka jongi ni tho da keniki braille alphabet te ki kwa ai ngin sign ki khulom te habai dei bat kane long ala like bon sen Shaka banks la ekren bat chief manager la ekren bat service manager andre ki claim pensengau long ki claim pensengap ya kata kajing kerpat nak liang jongka organisation ke te akajuk por long kane kedai ka benta ka ba kiwei ro ki parlo ki jonga ki badon ki balong ku manga ki kendo I kajing ha ki babun kini ki commercial branch jong kini ki banks ke ki shaki Kamtam si kita yang perdong lele te kalong ke bala palat liam teng nomor ba watang ban play bank account ro yaki kimsha individual bank account nang ta ke ATM ro kinem ai te ki pha ki ban play ra ka join bank account but ki don kam ni ki we ya ki don kam long da ki dangi play bank account ni ki pan ba ini ba don kam ban witness nang ta jongi da ki brik ba bet ba biang kai te kum hakani ke organisation ke jongi pada nomor ke baro ki board members jongi kidai ki visual impact te long nginam la bande kata ke signature ki babon ngai lade ngala ye lade te ngala ban sign nomor ba ngala practice bon sen te sebelum ta kuminero ide board member jonga kidai iba kerteng kanai depnat te long Wan mai jumlen ban bat khulom lani ban bat kata kita kumno insign kai te kata ke ka jing bangi kendo nakapor ka bangi habani tengku bat ki bang don ro ki bru ki ba ki nong tre jong ki bang ki ba smut tenat ban ya tre lani ban ya sngap lem ya kita ki jing kita ki bangi ki sngo haki ladang ikren haka ban plebang haka lani kinam ai kita ki checkbooks kita ki ATM senang kita ki banking service bat kiba pher te kum kita ki long kiba persya ya kata ka ain ke jongi ken banong kata ka special act jongi badai ka RPWD Act 2016 nomor kila violate ya kata ka protocols jongka da kenya kata bat kumjo ro ba nakaliang jongka banks na liang jongka central RBI ro katkum ke jengtip ke jongi ba kala ai kata ka circulars ke ba kinamla ban kentat ini la tang na kadau jong badai ka jingson keti
ki kadon kata ka accessibility guidelines ka ba kila panmi nam ta jungi ki visually impaired ba ki bangs ki deban provide ini barok ki ni ki jingdon kam ki jungi wat ada kade da kashan kiti hendrai kalong ba phla ba hakani ka jela ka jungi kalong kimdon ki briu ki ba itho kimdon ki briu ki ba tip chapang jong kane ki duna ki tip chapang ki la de ki ba trade office la de challenge na pa por haban yamai haban ya pan i kata ka la ka jong kata ka ikhtiar ban suong no telong nong nakaliang jongi ni ka kum organization ha kalas ban ya rai ha ka bot te ni ong ba ya kan ni kwa ban pen sngew shaki pai ba kin tip but khamtam shaki nong tre sarkar khamtam kum ki banks ki yu subha ba ban tip shapang ba nai kentai yang ni kanam bahaya pi ba pin kentai yang ni namar mo kumala ong hang tola mention kum kini ki senior citizens but kini ki differently able kila penhap ba kumjo ba kidai ban ai ni kita ka service ka babha ba kidai ban ai ro ini kita ka treatment ka balong ban ong kum no long ka ba kum ka jing la ka jongi le ne ka jing don kam ka jongi bala bo lupa ka government ya kita ki protokol sendiri ki beriu jong government but ki kem follow ya kata ngomtip kai kata ka daw jong ki te kumban suong no what khamtam nam ta jongi ki people with disability ngila banle ya kani ka doorstep net banking ru banking service ru ki de banle yang kata ru andre hajala jongi kam ju jia kum kata kam ju don kum kata te de na kata ka daw bangi sim gini senjam bangin khang no ya kani ka account jong organization jongi badon hang ni hamal ki branch te kilong kibreu te kila hakaba kinong tre hang tu ki khamlong ayu khendiat kilong kim dei ba kim tip na dei ba kim kwa ban fulur ngim tip re haba ong ba hakajik shisha haba ngingi wan ban don kam situ te ki la dei ban khot chwai ngi em ngim don kam ban up ka line Henry penban kilong kibo iswai ni sasai te dina ta daw bagi ong bagi klem bot ya kata ka protokol sebaka kot kumbala bo khnang nam ta jumi te dina ta daw ba ni menta ni la wat kita kila nanti syaka webat ki banks ki bangin le lambangin play kan and nga kawe kaju along hakaju ka poro nga kwa ban penpau along kuat ban kerpat roh kacau kapor ke government ba kedai ban pensyai ni kedai ban di mana ke social welfare department khamtam nam tau minister ba in charge nam tau jungi ba polling do ba kedai ban pensyai halor jong kene ba kumno kita ki protocols ba pibo nam tau jungi ki people with disability khamtam nam tau jungi ki visually impaired nomor kaya dari yang kerja pangka accessibility guidelines kaya pair bat ki hearing impaired bat ki visually impaired te nakwa ba pide ban pensyai lor jong kane kumjo ro nakwa ro ban pentip hang ne ba ngala de pha ya kata ka de launch ka complaints la de file ka complaints ka commissioner for person with disability andre ka balongo kalong kimju response ya kata ka complaints ngala pha lamba ka email te ngangit ba kata ro ka professional complain ni namar kane ketika juk ke ba jongka teknologi te ngambi bakan don kata ka baki sim kano ka replies ni kano ka respond ala pha bon sen hi long bat kiwi complaints ndai tang kane ai ba kimda sim khia kai nam ta ka issue jongi de na ta ka daw ba ngisa sakma do kan ne de bangi sa struggling do kan ne ro de na ka daw ba ki officers ki ba de ba pek in charge ni kim sim khia at communication jonga te hoi ngamong bakin don barok khot nda khain kum balong mentaro haba ngawa yit benia na kiwi ki barok jonga ki balong ki baron jing dunat khot metro haba ki don jing ngaong ba balik im launch ka complaint sa ki district social welfare ni sa ki commissioner ki ong ba kan mentoy na marba lapi complaint don basngap kide de na ta daw mas ngar de ngaso ba ki babun hi perlok ki balong kuma ki do men sem si sa bli haba mdon kiba simkhia nam ta ka isu jongi kai ni sem jingi asisha bi de
ngakan tu ya government ba pidai ban kamtam ya minister ban charge ba pidai ban khmi kham bania leni ka ba kham long kerpang ban ni kiwe te let's say pila bandong ba kita ki child ro ki jo ki khlung ro don kam temen ro ki don kam ni kita ki la panha ki ba panha ko ni women ro ki ayu retotip ba mangiro mi don kam ba khmat ba pindai ban bo top list ba yang iro ba pindai ban bek benak kapor kenang ba ngit ki perlok jongi kinum struggling hadu kan ni ba haman ka jingim jongi haba haman kasni menong te kita hi ke bang kuat bat ya kan ngan sedang nakaliang jong ke organisation min sa forward ke RBI branch jong ka jela dan nilada ka Commissioner for Person with Disability kat kuma complain jungi ki claim sim ni senjam dan nakaliang jong ke organisation jungi ngidang sim perkhat pada ki webat ki senjam ki balong kham tenge dan ngila ban move shawai ro seki ba kham lor ya ki ro ngintip tika kasong hakabot na markat kum madlong menta de kane karai kabot long ka organisation jungi ka sim te de na takadaw bang ina karpat khnang ya ki officers dan ya ki yung minister in charge ba pidai ban subha ban le khnang dan ban pe khnang ya kita ki ai ki badai bala mangkerpang nam ta jungi khnang ba nginam sakmah do kan ni te kata hinga don ban pensngong nakaliang jonga te pat habai de begini kejing bom sya jongki ban le kata tamprin nakaliang jongki por baya kendo yo chief manager kila ong baik ba nomar ba ki brief balong ba ki basion kiti mdai tam makhiro ki habon kamban witness te nomar ya de na takada ong ba kim tips pangka accessibility guidelines kabamut bahang ne nomor hakata ka accessibility guidelines kila ba kila penting kena ba ki bank su kila ban sakhi yangi kila ban witness ki notary jaka bank la ban day service manager ne chief manager le dai ba kitip kum kata kinam ong kum ta la dai ba kitip te beli kin song ta kila la le ba hidala de tekan marba kila tip te ta kila ban le maki la ne la ban le de ki nuki ba yeng jungi ne ki ilo da kren individual kai tela ka organization jungi ru kinu tenre ngathrai namar ba kabot jungi baro ki basion kiti de ne takada baik ba ki refuse baik mardor ya kane ki yong baik ba nginem la ban pediang kai na kiti por bang alek submit ke service manager long ka kentak mardor ya kata ka application junga kai te hakapor ba pi close no ikane ka account ki ong ai ne mi pi balai ba pi close no ne kemang era ki ong chief manager ong baik ba kane ka jing nomor marsin submit kuntu ya mengala ong baik ulak subatai baik tang ya kata ong bahaban verify habdan kam ban authenticate long ban witness nam ta jongi kan te ngaong ya iba sa kam long ta nomor ba ngi ki people with disability kala syak ya ka bangi ni bangin le kunta te la da deba kadon kam ba pin ban witness nga try pilak ban le na kan liang jong piru lani ya ka service manager jong piru kata kan don problem maka ka circular hantu kala de kren syak te la snap jar te yang to bala we bala de berai ka bot jong pi kemut in happen close day te katahi ka di ka ba ka jubab ka ba ai ka ni klem air ka no ka jubab ka balong tikna ngada kali khnang haru ba so yo don ene pang kane te i ong don pila raya close no ta na kaliang jong chip manager ta masuka ban ai kuai ka message ba ya ki ba wakin donate ka organisation jungi kena bangin yo penmi yaki products baper kumpi ki food products ki penmi ki sabun markum taterten te kata kalau ke message nama tabarok ki bajba komdisi pun in le kini ki longin la pha yaki members barok hoy bakin like training syaki baper malong haki food processing dan kita ke soap making angtah ki craft making dan ki souvenir items and kini ki la benda kini ki fruit wines kita gi pak ban pak training ya ki board members jong ni nangta ngin sa penni produk pada nak benta jong ka nakaleng jong ka organization tekemot ba very soon ngidon kamban sedang ya kini ka
kenika manufacturing ba khana bangin la ban permit product kat kumbolong manta kalong ba kam don ngimdon ha ki facilities ke balong ba biang nam ta jungi lene ke balong accessible lene bangila ban le ke ne mo ke kata ka de jing kerpa na keleng jungi ikwa ban kerpa to all the citizens to like to support us as well as you can, that we will be really appreciate and will be really blessing to us. Your generosity, it will multiply by God if you help us. So that is what he want to say. Yeah, thank you very much.